Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Manat Sports and Cultural Club hakakat pratari urisau arca arpusan kalayo ban Pynhap Pyrda no ya Lympung ya lekai football kablatip kum ka knockout football tournament arca arpusan hakashnong Manat Southwest Khasi Hills District hakani gisngi gaji lekai final gladong hapdeng ka Manat SC persya ya ka apa Maubidong Secondary School hakaba ka Manat SC kalala ban Penlim no ya ka apa Maubidong Secondary School ya kini Lympung lawan ban Pynhap Pyrda da uba Renikton Lyngdoh tongkhar MLA ka Maukerbat constituency barhaba ajingkran ulai ka junior ro ki samla kani ka than ki ba 8 bhai ki kam yele kai sports watla kani ka dong ka than ka dunai ki madan yele kai bat ulai khuble ker pangru ikinong penyat bat kentu ba ki dei banang pendong sho sho kum kini ki Lympung kum shibenta ban kentie ki kam yele kai hakani ka dong ka than hakani ka sngile don lang uba Helsley Lyngdoh menteri shnong Manat uba Deep Artist Nongsi Secretary jong ka Manat Sports and Cultural Club bat ki pat ba jong ka than